ka keju keparo bad kane keparo kam sem lawan pai kayi bad kay thu ba ka kalar ngatno na kasla kendo ngiyo I ba ha ka jing im jong unowa bad kito ki breu ki ba nget yoble bad baro ke jing tau ki ladon hapo kaling dak sapos ngi umosa u blade rekan rad ulakwa ban tunju ya unawa hadukatno udan ka jingej bad ngi kata ka jing yaisha ka jing yaine jong unawa walada uladan kata ka jing ko aga jing trang ko mo breu ban yi ka pas kasngi ka bathamai ban yi khndo ban ya khndo ban tre ban kta hanre yo namar bleu lai ka jing panstom ya ka parthai barok we de namar ka pop Henry kejeng Yaisha, kejeng Yaine, jong Noah, hak bakut, uyo ya kasngi ke batmai, ke bau bleu lakulari bad uyo banyu ya ke kendau ke batmai. Ko hanmen ko para hak kejeng im kejeng kejeng piru, don kipor kibang ya kendu, ya kejeng sistem, ya kasipa, barok kejeng tenju hak perthai. Kejeng tenju jong ki para breu, kejeng tenju jong ki ksut ki baman ki mensim baman ki ba im ki basa akan ka slapar thai ni hab ban yai lang ba baro kito ki jing ki jing sitom ha ga jing im ga jing pi berkum juru ki jing pang ladang ilong sisa kemunawa ilong kita gibreu ki ba yai ne ha kito ha kito ga jing ka jingi ka bau bleu lai klempep ngin sa yo biang kata kalat ban yu ka sngi ka batmai ban yu ya ka kendau ka batmai ladang adon apa yang kajing pang jingstom ladang angej ladang sania ladang kermen bad IT hau jisu klempep ngan sayo biang ye kajing koi kajing kia ladang adon apa yang kajing syatenju jong kajing im kajunga ladang along ubreu bayene klempep ngan sayo biang ya kato kajing im bapura menswa kato kajing pensoi kajing tenju kan sajano na kajing im kajunga ha kejing im kejingi kalong tik komne ko hanmen ko para ngidei badan kata kejing yaisha hapadeng kejing kejing sitam hapadeng kejing pang kejing tunjuk jong kejing im kejingi bar kumjur ngidei badan kata kejing yaine habaro kito yaine ha kejing kejingi yaine ha kejing IT kejingi hablei tarakan rat yaine ha kata kejing syania jongi hablei atau sisang don em kata kejing kejing yaisha kejing IT hablei habaro kiliang jong kajeng im kajeng iwe paiwe ni haban keli ya kene ngangam la ban jubab hanrei pi haban jubab ya kene kajeng keli hato pi la long sishan em ki breu ki bayaine ha kajeng ki bayaine ha kajeng duai ki bayaine ha kajeng IT la de hau jisu habaro ki kelimat ki jong pi ha kapang ke sitam ke kerdu kajeng tenju ne ha kajeng kemen kajeng su kajeng im habangi pai sa gospel pat ngi yo sngiao ban ngi i u jisu sachisin ki breu ki wan lam yu u breu pamala menta kasngi u jisu ule haki benta la nagi proses ban pon ko yaw ne u breu habangi pej habaro sautli gi gospel habau jisu ule kampala habau pon ko ya gi breu gi bapang hakano kaliang jongga jingpang semle ki kam hanre bunsin wong tolong gi bakoj ya ki pop jong phil amap bunsin Ukraine dagi ketin ubu gijing duai hanrei ngim yoi baule dagi kam hanrei ha ke gospel jong Markus ngilap artli gijing ki kampala ke bau jisu upen kot ya gibreu kowe yau breu ba bomnang kren ha ke gospel jong Markus hi kelanong hanyau lai powe do lai penyau nang dapat ke gospel bamenta kesngi ke bangi yosngau Markus pra ar hadu ar pandreu hamanta kasngi jisu haba uya kendu haba kine gibreu kilawan lam yaw ne breu bamala u jisu syam onge hanrei usim ya kekti jong ne breu ulai yalam yaw ne breu kampaji naki weipat ke kane kata kadak kasin ke bau jisu ulai lam no yaw ne breu kampaji naki weipat kai tho yang ayepi ba ujisu utip baleng ba yole sedei kawai na kadau bo ne bru pamanla dei na kadau jong
kilok ke jor ke jungu jong ke binga sem ke jungu yo le sedai kena kapop ke jungu dai na mata kada ong wan kham paji wan kham sa jengai na kapop jungpi na ke jung imbarem ke jungpi to kala ke bamut kanai kadai kata kadak kasin ke bau jisu u yalam ye u kham paji na ki wei pat ki breu habangi don hapadeng ke jung stom habangi don ha ke jung pang ke jungi ngitip yo le sedai ka wei kalat ke ba penlong yanga ba penyo yang aga to ke jingpang de ka pop ke junga de ke jingduna ke junga de na mata ka daw jisu ong man dagasngi ko para be ko khon be I no ya ka to ka pop ke jungpi lada pikwa banyo ke jingkot wan khampaji wan khamajung sa jungai na ka pop ke jungpi na ka jing imbarem ke jungpi knang ba penyo ya ke jingkot hakasin ke banangkong ngila persang ban bu jungai ya la de na ka pop hanre ka to ka pop kadang don ngiyo ke jingkot kham khendiat hanre sa jisin u jisu ong ukeli biang yang ayepi hato pilayo inayam une ubru ong ho nya ikendiat anre kampada sai bah sachisin ong ya ke jeng embarem jungpi no ya ke pop ke jungpi namar de ke pop jungpi ke bapen pang pen sutom epi ke bawan ra epi kane ke baro te ha bakhadu ujisu sachisin ukta ya une ubru bad to ubru ulayo ipura ha baro ki khmat ke jungu kohan men ko para ujisu manta ke step lengba kane ke gospel haba u yalam yo ne bru khampaji u shim la ka jong ompia u kta ai khma jungu u kta badu duwa yu kane ka de ka dak ba yangir kumju u jisu khot yang ai pi ban I ya gejing em barem bad ban em no gejing em ka batmai kanang ba kata ka jing kurku ka jong blai kanwan hiar pura ha ka jing em ka junga ka jong pi andalakut ha bakalanya bakadu jong gospel ba mata kasni u jisu ong haw ne breu balayo ya gejing kot na gejing pangaman la ajung ong komne dalale wala yurung hapo kasnong une ubreu uim hapo kasnong kathau uim haying hasem kabamod jisu ong yu wala yurung hapo kasnong kabamod ong wat lek shu haying jungme wala shong shu asnong jungme henry ong wat nom hapshu ha gejing imbarem jungpi wat nom le pop shu men shwa phile kane ka pop phile ka tai ka pop henry wong menta philayo ka jingkot philayo ka jingkur khu ka jong blai u blai le kamphala na ka banta jung phi ha ka jing em ka jung phi de na mata ka daw wat nom hap shu ha ka pop wat nom le shu gitu ki pop ki ba philale ha ki singi ki baladap ko han men ko para lada mangi we pe we ngi ko ban yo sha ka jing kta jisu lada ku ngi ko sha ban yo ka ta ka jingkot ka jing khia jong jisu ada sisangi ko abanyo kata ka jingkur ku jong jisu ngi haban ino ya ka jing embarem ka jongi ngi haban ino ya ki pop jongi ngi haban ino ya ki to ka jing artatin ka jongi ngi haban ino ya ka to ka jing le arsap ka jongi tangla dangi ino ya ki to baro ngin sayo ka jingkur ku ka jong jisu ngin sayo kata ka jing kta bapura nagikti jong tra jisu de na mata ka daw ko han men ko para ha kanai kasngi ka jing pule ka banangkong ka kitab Genesis ka khot ka weri ngai pi bangin don kata ka jing yaisha ka jing ene ka jing ti ba jing baskem ha ublei trai kan rat ha kiliang baro jong ka jing em ka junga ka jung pi nang tapat ngi dei ban ino ya ka jing em barim jungi ladangi ko abanyo ka jing kurku na ublei and yoro yo Jesus Christ Angin pelala ke jong ke jengej abadan borbaro nang cha uan pat babishar ke behemet ki bayap ngangai dah man sem bakoj ha ka balang katolik bakoj ha ka jing salok ke rokoj ha ka jing mab ya ki pop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing embom jukut amen Laispa prapusan dan traikan rat kini kijin terwajongi Isobaba jangka jingtrai sitam jongi Me blakerku ya ka sebangi late
Kabaring story swayangi malakasih yang traikan rat kini kijin terwajongi harokat bangi don mamengi aisoma kaspat kapau kanang katip kabut kabut nakabentak kajing penyar ya kahima. Tuduai ko para bagi jengknya jenga bajeng pi kalong ko pedang hu nak madu blei ko pa badan bor baro To try painting nyanik ji jong pi nakabentak kajing ro ro kerteng jengu ya kejeng mentoy ngi balang ko jengu baro ko wei to ai ba kane gejengknya ko trai ngi kerpat kan pen khoj bat pen thamai yangi bat kan long ha kito ki babut ya kamon jong me kathame jong ka bai nong bom jukut daw Chris try jengi Amen. utrai dan rainkat bat pi Rengka bat piru to kan tu wila ki danut ni kan tiu yaki shau try to nginang utrai blei jengi Rasong hok bat kadei da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jengi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jukut namar ha ka jing ik mela thau yo ben reu bat habala pen rem yo u kat kum ka hok melasius pa yu da ke jing isnei lang ba utrai jungi u Jesus Christ lang ba jung u ki angel ki ro e ka boram jong me ki hima ki dam mane bat ki bor ki khnu akhma jong me ka beneng bat ki bor jong ka beneng bat ki serfem bala kerku ki yamane rengka da ke jing kemen ngi kerpa dia me to ai ba ki sur jungi kin ya so bat ka jong ki kat bangi padbana da ke jing ya ro ba snge red Bakut try Bakut you black ipat Leng bat betek idam Daga burung jome Wayo sana syajrong Wayo sana klemku Wayo sana you black Kaburam jomne Wayo sana syajrong Wayo sana klemke Wayo sana yublek da shisha malong bakhoj ko trai ka thme jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpa jemi do pan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dag ba pha yo man sim jung me kum kam jer halor jung ki ba kin dap kla long yang i kamet bat kasnam jong trai jungi u Jesus Christ ha ka por bladi no yu badala ka mon sngew bha ula padiang ya ki jing sha shitom ula shim yokpu badak bangu ya me ula kedia yu badal ai halag sunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kebanaiti na kebenta jongpi ha kaju kerkam enda lalayabam ula shim yukukuri badak bangu yame ula ai halagi sunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajtang batmai batbom chukut
ya keba enpan mi na gebanta jongpi ba na gebanta kibabun na gebanta ke jingma ikipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Ipen benar Ya jiap jemik kutrai Wat ngiplah Ya kajing ipacape Aduh bamendawan Aduh bamendawan Namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotrai yok pu jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi daingu aidem namar melenyeu yengi ke babit banyang akmat jung me bad ban sakri me da ke bas ngoret ngi kerpad ya me bangi ke bayo benta hakamet bad kesnamo kris ngin long ki ba lapanitali ka wei daumen sem bakhoj tokan mau kotrai ya kabalang jung me kabala priang hasutala ke pertai bato penjenaya ka ha gajing ij rengkat pada Francis ukpa bakho jungi Victor Lingdo as bishop jungi pada batmai jungi Wilbert Marwen bat baro ki bishop bat kelingdo token mau lemru ya ki henmen ki parashan rang bat kentei ki bala yothia da ka bakermen ha gajing mepat bat ya baro ki bal kladno ha gajing isne jungme to penyang ki sha gajing shai ka kmat jungme to isne yang ibaro ngi kerpat yeme barangkat bat kamria thai soti bakoj kakmi jong oblei ujisa bakoj ukorem jongka ki apostol bakoj bat baro krekoj ki belapen snob ha yame pateng lapateng ngindep long ki babit banyo bentalem ha geching bom jekut bat bangin yaro bat pendan burom yame daw kun jongme u Jesu Christ Da'u lembadu badha'u kalong hame bleu kpa badan bor ha ke jingyalong kawe jomen simbakoj baro ka borom ke jingyara junom la junom amen kumlah hukum yang ngi dawnong pen em bad kumlah hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko kpa jungi ubah habneng kalong ka bakoj ka kerteng jungme kanwan kahma jungme kalong kamon jungme ha ke kendau kumbah habneng kebahala kesni batama yangi kerengkang sungi kumbang ngirugi map ya keblesne yangi padwat yalam yangi sha ke jing pansoy henry tepan laj yangi na kebasneu to pen laj yangi ngi kerpat kotrai na ke jing sneu baro ha ke jing sebon jungme ta jing suk jing san ha ke sngi jingi knang ba da ke jing rap ke jing isne jungme ngin laj barabor na kapop bad ngin yo jing ada na gejin jenjar baro kat bang ngidam khmi lenti ya gejin kermen bakhoj bad gejing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ke jung me kalong kahima ka jung me ka bor bar ka boram jenom la jenom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai phi ka jing suk junga ngai phi wat jing tali ka wei kat kum kamon jung me mame Bin bawasan syar junam la junam amen kajing suku terai kandan barabo rengkat bad pi ro to ngini terai kada kajing suk iwe ha iwe pad jing suk bad pi ko kun lang bro me bagi to ki ko
kami kunlang brod jong blay, ha kami bukit no igi pop jong kepertei. Suk ya kito gi balakot, saka jing kawai jong ukun lang brod. Ko kenrat ngam syang hok baman rung po kayeng gajunga, han roi syong tang deketin kamen sim junga kan sakya hi. Kominian mesin. Puji Yesus jangan ngeckem, amedan teli atau sakramen mukitam keduan. Ei jamen lor ki baro, pengat terang pamanwan apa kamen sim jangan nomar pamata kumni, amlak ban piang yame aku sakramen bukut. Tuan apa keronut jangan aku jinglong mesim. Kapiam yame halak keronut, pengat penyesok ialah debat me. Buat syak ban klat syur me. Arspar. Benda yang nyatrai, dah kajing jeans pun bajing isne, ngam jangan su ne kwajin. Yaroi me gujisu, Yamane yame gujisu,
Ipanan borom yame kotra jisu. Nag banta kecingkerku kebemelai ingi. Kam tame hagan aga step. Such a sin melapan red yala day. Melapan po yala day. Da kebawan rung apo granut kecungi iwe pa iwe lamba kamet bat kasnam kecungi. Rai jisu beja such a sin hagan aga step ni IT yala day hame. Ni IT yala day hame. Nang pamangingi la badan kata kecungi Aisyah. Kecungi aine ha kecungi. Bangin yo kata kecung kerku bapura kecung me. Apa yang kecung sistem, kecung pang, kecung dok, kecung kerdo, kecung ni. Kersan ini ai boring ni. Bangilong kita kikon kecung me biaya ne, ki biaya sya hakil yang baru. Berkumjuru kotra Yesu. Kumba melapan ko yau tau breu. Ngiru ngiok kecung ko name. Dalam ba kecing khot kecing me yang ni ban kiar no kapop ban imno kecing em ke babaha ban em kecing em ke baloi ke bakhoi kersan yang ni ko trai ban la ban kiar no kapop ban la phet sky no kapop chumi kham tame nak batabaro gitu ki breu ki biem ha kapop ka sang ki bal klet no na me ba kan phai byang shame sajise Sajisin hagan ka step play track and run gitu wai kerpang nak benta kajing air new chong ba kalsius sang riang bat kamai kaji kajing i kumcuru nak benta lidia sang riang bat i peda rik bat kaing ka sam kajing i barakhoi play track and run kun kurku yiki kham tame yak kamai kaji jingki bat ya kaing ka sam kajing i Kumjurung itu wai biang sajisin nak benta kaing kasam jong i killing stone somat bat i violen sangsiang lambat khandai ngot ki khon ki jungki poblayon ri kandong ya ka jing yaki wai pai wai unkur khu kurdo ya ka jing thumu babha jungki barakhoi kerpang nak benta i violen bai nyo no ya ka jing kot ka jing khia kubamat dai da na padeng ka jing shapoj ban khai khlong house civil hospital nong stoi Bat kumjuru nak bentau kepa jangka ying ba killing stone ba unyo ya kata kabor ban syakri yame ha ka sunong katha bujnu komo sordar ba baro ki breu ki bashoni u ki ba persang bat penjot ki jeng yem ka jeng u ki na penjot namar medan rangkat badu play track and rat kershan yu ai bor yu kurku ya ka ying ka sam ka jeng u Tolongin ya doai Habang ilabam ya kijinbam basngam na beneng ikerpat kotrai bangin tengan barabor ya kata kijinbam da kebasisha ngilayo jeng im dau kris utrai jengi Amen. Utrai dan ringkat badpi ublay badan bor baron kerku yipi ukpa badukun badaman sem bakut Amen. Kamas kalawai kilai suk ijutrai da gijing em babha jung pi. Isengu ya blay. San spak lai pusat. Agamit badung basi pernai wan ya jajan jangan di jangan tobat berting yangan len di jangan kecngai kaboru kadunai kami ngakot kerpat hang tengah yo jingkrai Agamit badung batsi purnai wan ya jajan jangan di jangan tobat berting yangan Abura mokpa barukun am sim bakoi kumbang nolong pa meningkong kunjung tawat baraboy jinam la jinam amen and your right try Jesus Christ
sign of